Hagenika Paul menta sahisin ai kubla ye pi baro hagar thank you jong Jesus Christ met pi baro pidanaka met kabakoy kabakia but hagenika video yang keren hagabede pakawai ke subject kabaran kampha kata gede hangno Hangno jingshaniah kabla shimna ujaramya kalnong gaba khat nyo dekhot gaba san hadu dekhot gaba shipo lesing ngam la ban naban krenlut ini dekhot bible rew hadu san hadu shipo dekat ikabang la and kren ban pendap hakani ka video ka banika ani ka part 1 hagi bade ka ni ka subject hangno jingshaniah bangan puli ye fi ka dekhot ka basan hadu dekhot ka shipo kumni ang kakting ka jong play kumni wang utrai tolong balatim yo tau breu ubashania ha breu but uba pelong ye kado ka sangti jong u but uba kadono jong u ka kendria na utrai na bon long kumuding retem hari cloud but ona me I bawan ka babha no shong ha ki jaka rengkyang ha krishap ka domlo kabam shong breu Nyo, suk utau beriu bershania utrai, but ubah jingshaniah jok kalong ha utrai. Naba unlong kumuding balatung hajan ki but ubah pori la katiet ajan kawa. But ba shep ting ha bawan ka jingshet inrei ka sla jong kalong jerngam. But ha ka snem barang ringkyang onam sumar kuslai, lemne onam pep ban seiso. Kadonor ka kam syukor bani kiai baro, ba kalong ka besniu klem jingkarmen. Wei bala abani thu yeka. Ngau try ubayet ila ka donot ngatenju ika khlai kat ban ai ha wei pa wei baro kabakum kilenti jongu kabakum uso ki jingle jongo tagadi lani kini gidi khot bible ki bangla police fi na ka khot kabasan adu khot kabashipo na jeremiah kalnong kaba kaninyo bat kamat kabaningkong ane ka point kabaningkong na ka khot kabasan kadi kene bangim day banshania ha kado tadi ka point ka banengkong bangim day banshania ha kado kini gede bang I ka besan bangim day banshania ha kado namalada ngin shania ha kado kamun ha ubriu ka babel kong ngin long balatim. If you trust in mankind, you will be cursed. Kata kadai ka bangi ka kabasan, hado ka kaban riu. Kumno wong utrai, to long balatim yo to briu ubashania ha briu. Lafi shania ha briu, hagado pilong ubalatim. Kumta ka mat ka baning kong kadai kini, ka kabasan. Don't rely upon the flesh. Wanam shania ha kado. But hapo kani ka main point ka baningkong. Gida ni ka point ka baningkong. Gida ni ka sub point ka baningkong. Kadi gani. Kan ka jai benriu izal berobor. Ka juno kadi ka downward jongka, ka jinglong ka jongka, ka incline hage bedai but yaka bakan shania berobor ha kado. Ka downward jongki briu ka Donald jang ka jai menri Israel ka julong inclined hakaban shania ha ubriu but ni gani ha Jeremiah kalong ba ar khot ka khat sao ha de ka khandai tabangan chupuli de khot ka khandai gani ka po kom ne ka jingba man jong mai hi kan ben bet ye me bar ki jing phaidien jong me kin sneng ye me to tep namakata bat to khmi ba kalong ba kakam ka basniu baga baktang ba melandet yo try ublay jome ba ka jin shapting jonga kamdan hami ong utrai kipat ba finda puli de khad ka bakhat sao ba kiwe ki benta ke bangas sapni fi ke ne ka janben ka jaben Israel ka clear na ne ka kam ba ka don ye ke ka jinkarman ha ublay she claimed to hope in God Henry habang ipet pat ki so kijongka
Berabor ngi ba ka jingshaniah ka jongki ka jingkermen ka jongki kembaki kam baki kermen no blai kam long komta balai namar ba kiwat lani ki shaniah halaki jong kita ki jing sngau thu ke jongki ki bor ke jongki kalat ke devices ke jongki ka bau Jeremiah usneng jor re ke ne hagal long ke besan ka dekat ka balai huwe ki nong ye thu lupa ki ye thu lam le baki lingdo ki sensha dala ka buit ta ka ke devices dala ka jong ka buit ke jongki bau patwa jonga usngau bha bakalong kumta kumlong pa megalia ti le kumno ha ka jingkut jongka ki nong ye thu lupa ki thu lam le baki lingdo ki sensha dala ka buit ta ka jing shania ki kam baki kerman no blai le ka jing shania ka jongki berbor ki shania ha kita ki buit terekam ki jongki ha kita ki bor ki jongki hate ki devices ki jongki ka ba Jeremiah usneng jori ke ni ha dekat ka ba life way om ta kata kene ke jai menriu ka ba shania ha ki nong itu lupa babakala ki nong itu lupa babakala ha gal nong ka ba nyau dekat ka ba sao pet ka babel ka ong kam ne nyau sao wat shania ha ki tin syukur daga baong ka temple try kilong kini dekat ka pra hakmi pishania hakiktian syukur ki bamla ban pen mentoy ken kani ka benta ki shania ha ki nong thu lupa ki babakla basongsi ba gajala makalia ki bangai kristan kajing shania ka jingem ka jongki kamde yo blai kamde ka ting no blai kadai ha kinong itu lupa babakla nadu shua hadin COVID-19 hapdang COVID-19 ba shua kata hadin kata daptang da ki jing itu lupa babakla kabam dan jing ade bakti ke jol baki shu jar na YouTube menta kim jumi shu ba songsi kalong ba kim pan maap no blai ro ya kata ka jing kam joki baki kran no blai de ba kam long komta baka jai bener Israel kalong kom ni kala shania hakiktin syukur kila shania hakiktin syukur haga dekat ka basa ba pra kalnong banyo kikintin bampen mentoy ken sosi badi bagani ka dai ka bajah ka jala ka jongi bakaktin ka jong oblay kam don dor shu hangi kajin shania ka jing ka dai hekiti gibriyo ki bakam bak yo snyo no oblay ka bam dan jing dai ye na kaktin ka jong oblay kata kadai ka bang yo I dekat ka basao ba dekat ka pra nang tam dai nang gat ni ka juwa ro barabor ye ka jingarap na ki pat foreign alliances ko mang I ka thma apne ka Ukraine ba ka Russia ka Ukraine ka sik jingarap na ka wa jingarap na ki pat kiri kum juro ka jai menri Israel kalong kum ta ka wa ye ka jingarap na ki foreign alliances dekat Isaiah galnong kaba lain puai kumno brio jong blai Ukraine ye kini ka benta dekat ka beningkong hado dekat ka balai kordet ye kita ki balai yar se Egypt banyo jingarap bar ki bashania ki kulai ki bashania ruah ka kali ya pom namar ba ki bon bar ha ki nong shong kulai namar ba ki klanye hende kimi shau tau bakut ki Israel lamne wad yaw dra kaja menrek batip yo blai ko songsi kane ka jinglong jok kane ka jinglong jok kim wad yaw tau bakut kim kimi shau tau bakut ki dra lamne kim wad ro yaw dra dekat ka ba henry uru ulang ubasta banwan lam mi ka jing sniu unam ken ranru ila kiktien hende unyang yele ye ka ying kinong les niu bat ban yele ye ka jingarap jong kita ki bale bamok kinong Egypt kilong tang kibriu kim te kim long ublay kulai jong kiru ki bakin jado te kim long ki bakin jamin sim ba ondau try un kene la kti uta ubayarap un jentot bota ya ubayarap un kelon te baro kindu no lam oh so cer kay do kita abang ipet habang kibriu kim shania outrai
Ka jing bisa kan man yo tau bagi rap ru ba kita bawa jing rap ru. Ta ka dei Isaiah life way de khot ka beneng kong hadu ka de khot ka balai. Kani ke jai benriu kala klet no I kam ki bakrao ke jong oblei hagi por ki bala lek no. Kala nyo dau thala ye kita ki jingkular badap jing ai ki jong oblei. But kale bam sut nyo ru ye ki jing maham ki jong oblei. Kani ke dei ka jai benriu ke bakam ke betip yo oblei ka jai benriu ke baong ni shania ba ngi kermen ha oblei. Ba kani ke jai benriu po ka jelame khalaya. Nila khamshania haradi haubriu badi kiwai pat ban ega bawat baga bashania haublay. Nila shania hagiktin syukur ban ega bashania haublay baga ktin ka jong oblay. Ka jaban riu kala sakama ka jinget kala sakama. Ban ngi habang apet hi kumba mangirong hi ignore ya ki jing maham ka jong oblay nakaktin ka jong oblay. Tukum ta kamat ka baningkong ka day bangim day ban shania haubriu hakado. Nginambut yika jinglong jong ka Israel ka baka dono jong ka barbakalong ka ban shania haubriu. Kumang lepe gitu ki khot Bible begitu kimat. Ni shania ka jongi ka day haublay. Kan ma ni ka way na ka khot no Jeremiah kalong ka bakhat nyo dakho ka basan ka batay sa yangi ba ubriu haga bor jang ubaro bada ka burom jang ubaro kadai tang kado ka batlot ubriu haga bor jang ubaro ubriu haga burom jang ubaro kai tang kado ka batlot ni si puli gini baru Jeremiah khatsan dakhot ka basan hantung Isai gani long bala tim yu briu ba shane ha briu dong balai briu la ula ban le yu briu just a frail flesh do batlot nana kadau ka banta ka balai ka dei gani habang ngi shane ha briu ka dono ka jongi kan pailan det no blai kan pailan that no blay kata gade kadakot ka basan bi jong Jeremiah kanya when you trust mankind your heart is turned away from the Lord nani ka donor ka jongi kan kenriano now try ka donor jongi kan kenriano now try pe kumnu wong Jeremiah long ka bakanya ka basan but uba pelong ye kado ka sangti jongu but uba kadono jongu ka kenria no na otra si sien ma filashania ha kado ha briu kadono ja fikan kenria no na otra bana kalnong ka ba ka dekot ka ba khat lai no ka police fi ka ongkom ni ar ka dekot ka ba khat lai ti ka tino trai ka lawan hanga ta si sien pat ma deng ar ka dekot ka ba khat lai Naba kibriyo jonga kilale atali ki jing sniu kila lendet yanga ka ompa liu ki omba em ba kila shnai ladi ki pukri ki purukri ki bapei ki bamla ban pensa naba kibriyo jonga kila lendet yanga ka ompa liu ki ba em san ka dekot ka baar fulai Bible ka ong kumno Jeremiah sanar fulai Sarvlai henry uni upai ba udon kada anod ba shet kala bat ka bakiat kila yele persya bat kila late no donod ba shet kala kila kenre ano now try kiklet en ka way batang ublay ubalong kata ka sankti kabor na kabenta Jonki. Kila klet no ban shania haladi bat chawai pat lani haka no gano kabia pher naga jingmani bleitha kadai kata ka jingklem ka baken jaman sim ban shania chawai pat omi ban shania haulai kadai kabia pher naga jingmani bleitha kiklet no ka balai
baka bakum gani ka jingim ka penken. Ia kata ka hukum ka bakrao, the greatest commandment. Ka baga Bible ka kren ni gani. Ngan pengen mau ye fi na ka Bible na ka Deuteronomy ka lang benriu ka besan. Temen I ju try ubau blay jome da ka donut baro bada ka mensim baro bat dala ka bor. Kani ka benta ka ba la ka beningkong. Bang I kani ki sub point ki bangla kren chepi menta. Ba mentangin pay kani ka point ka ba R. Point B. But hai dekat ka banriu Jeremiah khat nyiau kong kum ni. Naba unlong kum uding ritem ga hari cloud. But unom yo I habawan ke babha. Hendu shong ha ki jaka rengkiang ha kerishap ka domlu ka bam shong briu. Kemut kum no kani ka dekat ka banriu. Anai fi ka point professor tu ka jemot jongka. Ada fi shania hau briu. Ka jingem ka jong pi kan setelor no. Kajingim gajong pi kan setelor no. Wither away kan setelor no. Oh no kan sesakama kan sejot. Ngin salong marway. Ngin long gibri gibam dancing kerman. Bagata gadi ka condition jongga jaiman rewi Israel haba u Jeremiah utho yekini ki baro hagaba kani ka jaiman rewi ka don haga jingtim ka jongoblay hagaba la ring rao no yeki pilang puli gani pra khalai khalwai kan rew arbusan kan dai Ezekiel kan nyo pra shibo kani ka condition jongga ka jaiman rewi Israel haba u Jeremiah utho ay ka benta ki don ha ka jingtim ka jongblay ha ka exile ki sin ma fi shania ha bro shania sawai pat how try you will be desolate and hopeless ngin sakma ngin jot ba ngin long lam don jingkerman ba kanai ka jinglong ka ba pawang ni ka kren yang I baro kibri bangiru ngin long ngin don ha ka jingtim ka jong blay kada klem kata ki jing ia ka jong blay sam ka ba shispa at hu kandai ne kwa ban puli ka ka benta na ka benta jongi ka dekat ka ban re to ngin long kumu plang halorin ubayap style no haba umpat sang ngin ka jingem jungi klem ka jinge ka jong bleng long komu pang bagade ka jinglong ka jongi jong ubriu baro klem ka jing ia ka jong blay ngin jot nang fi klem ka jinge jong blay onam don jing pening klem ka jinge ka jong blay onam don jingis nai klem ka jing ai ka jong blame baro nang ingin chat no tagade ka bau Jeremiah open pau bangi ni satlor no nadangi shania how nadangi shania kibut jong nadangi shania ruha namagani nga kren hak yaki bangay namagani nga kren yaki bangay kumbalong ka jay benrewi Israel kumno mangi ninyo jingkay na nganay fi kato ganiki application na mga pay baga barang hagini kismi kalong kum ka Israel kilain kalain siya kata ka jingbam yayne how blay kadonut basyat syukar komong Jeremiah unfaithfulness to God kaya ka applications nagabdaga barang nagkamantay jongi ka di ka jami ka beningkong wanumbu ka jingshaniah ha kibriu jong ka persay laban day ka government laban day ki nongyalam laban day ka bor
military bor thama bor chipai bar hangno kasam ke bajis pa sa benriu lai do san sam sau pusa do khot benriu sam ga ba ar pau ga khot ga ba nyau gila man puli kai zia lai puai do khot ga ben kong do khot ga ba ar ga kreningi bang nyim dei ban shania shawipa cái shania ga jongi cái day how play ni comment go play ai ki doctor ni play ni ai ni sibun ke crowd la galong ha ka politics la galong ha ka sumar sukher la galong ha ki wei pat ki benta tama cái shania chang kam day ti hai ki ni ki paro cái shania ga jongi cái day how play ngomong ba ngim dan kam mi kini ki barong ngim dan kam na magadi ki jingai ga jong play na ka manta ga jimen toy ga jong hi tama wan la ki ai jimen toy yang ni de man kan ma ga ni ga wei ba ga jing shania jong hi ka day how tra ba ga jai ban riu ga jong hi ka jai ban riu khasi ka dei ban phai pan chau tra ba kim dei man shania ha ki briu jong ka pardai ka ji shania ka dei betang ho tra ni ga jing ki phalo hai ga politics hai ga jai ben riu khasi jong ni ki issue jo ga jai ben riu lami ki riu crowd ki nang alam ki ba ie ga jai ben riu nga comment bo blue say ki ba kum ki ni ki briu ki sngi hai ga line politics hai ga line ngam ga issue jo ga jai ben riu tema ga long ga ba kala la mangi ni bu ga jing shania ha ki to ki leaders bane ke ba shania ha oblay nga kwa ba kitu ki leaders nga ko mga ngasngaw ki shania ha oblay habal lama la ba ki shania ha oblay ki de ban khot ro ye ga jai ban ro ba ki de ban shania ha oblay dai tang man snap ye ke ga ba ki kran la ni ke ga ba nga kran ni de ban khot ni ga jai ban ro se ga jing joai ban let show blay ban red ye la de ban pen pau show blay ye ke issue je ga jai ban ro ni don ka ye ka ma dengar ni don kam ye ka answer ka banau trai ni don kam ni ka jing ada ka banau trai ni don kam ni ka jing pedap ka banau trai ni don kam ni ka jing pelat ka banau trai ni don kam ya ublay ada ngin red ye la de kmat jong trai ngin plano ye ka jing baman ngi jong e ban te begini ki ja nama ba ka jai ban ro si kala pet no trai kala unfaithfulness bam ye ne shachu ko rio blay haga bon ke liang khot ni kitu ginang alam lagalong haki local churches lagalong haka sincha ka khada lagalong haki snong ge thao bagin khot ye ka jai rio shik ka jing dwai ban pinret how tra ni nam persang ban long blay mangi banong nama bo blay say yang kum dang la ban pen kalai ka jai rio yang nong e pm pitan ka do how tra yo mi rap yengi kaang sa katno pi kaang pin song thu hi ka do ka dei ka do ki jing khot ka long hi ka jai ben rio bang ni wan show blay ban pen red de ban pen tip ye ka issue jang ka jai ben rio ba blay unang is nei ye ka iki banget unang is nei ro ye ka jai ben rio baro ka bagi nam shania hala de nginam shania ha ki brio jang ka pertai ka jing shania ka jang hi ka dei how kabar ngidum shania ro ngidum bakla ga ni ko wrongfully entrust banbu kani shania hala di haki wei pat ke jinga dei lagalong ka family lagalong ka friendship lagalong ka ko dependency ngidum bakla banbu kani shania haki wei pat ke jinga dei kasam ngadon ni kalong ing ke jong ngadon ki ko nei lok ngadon ni meng men ke jong nga in je ki je nga ngatip ki no me no nga wat la ki no me no yang ngaro nga haban make sure bang ngam dei ben shania hati nga le ba bhatam na ke benta jong ki haba ki don kam ki do kin le ba bhatam na ke benta jong ki perlok ke jong tamang ngam shania te ha ka do kasam ka ba athnyo ka de khat ka ba shipo namaruk pa jonga baga kmi jonga kila ino yanga he try shim e yanga on na wai sam ka poi ka por
Kabaga perteka ni ino yang ni. Abang perteka kantok lu nanda yang sabar yang makum ter. Kan pagapol baga perteka ni ino. Kan mga ni gawai utray unum ino ye pi hadu kabawai no jong ka pertay. Praise the Lord. Try unum ino. Benar kau nyim long marway. Ka proverb kalong ka arhusan. Kedekat dai kaong kum ni. Ka shania hau bri uba syukur. Hagapor bajanjar. Kalong kum ka peniat balakhen. Bakejat balakhen kelia. Ka shania hau bri uba syukur hagapor bajanjar. Nai pi baro bri syukur. Menta da kumai lasai da kumai. Nga kata daw ngadembu ka jingshaniah hanga aladi ngadembu jingshaniah sawaipat kembang jerman ka dono jong bri kalong ka baman na kata daw ka jingshaniah ka jongi ka nam deo bri kan deo play ai ba ka ni ka kubol kan ai men simi ba fin let pat chow try banang try ngat tip ye ge ni ka way Baba ngabu ke jingshaniah hame lada ka lada ka jim ke jing shem ha ke jing im ka jonga ngatip bangam long marway ba ngatip ba menom ino ru yanga kabalai wadan shaniah ru ya kata ka jing im ka ba ke jamin sim hau breu betala nado kinangelam balang paka balang ru kamdei ya ka ban shaniah ha kita kilinti ane ki methodologies jong ka perthe kajing shania aga jong kadai ha kajing biang pura jong ka tien ka jong oplay ka ba timoti lai kan real hadu khat new banginum rely kita ki worldly methodologies kajing shania aga jong dei ha ka sufficiency jong ka scripture kajing biang pura jong ka tien ka jong oplay nga iya di ke para bangai kong pastor kiki iya nga kong pastor jong ki aku apa lebhana ga banta jong ki na mga shifting ubleng ako ba sekri hok yaki da ka dono baro kanam ka duai utra bang kanam melam bakala kanam syukur yaki haga jingsha juga ktinga jom lenga semangan ngan yedangan iya yaki na lebhana ga banta jong ki ne wala ka ngong yaki ngade tang ubriu ka jingshaniah kamdei hanga ba pir pir ngi briu ka jingshaniah jong kamdei hafi ka jingshaniah kadei how try what nam pelong blay yano banginong ka balong blay ro tip ye ke eba filong kenang banyin nyalam ya ladi be kibrio bangin bu ke jingshaniah how try na kata daw de pi kalong ka jingma ka bakra ladang ila shaniah wadi ke jinging ka bagan jaman sim how brio wala ka dei ka babakla wala ka dei ka basniu latip pelen ro kalong ka yang ni bangin light tapi pim kita kijai merawi Israel kila shaniah ki false prophet ka kentin ka basyukur wala kitip yang te ini ki kwai ka bakum kata utade ka ba ujerwe ulong ki kwai ya kata kani ka jingma ka bakraw ka jai ben rew ka jongi ki jinge ka bangang ka jongi ka sni ki shaniah ka jongi ka sufficiency ka scripture no pastor do ki banget panginyat bin ka kung ktiin ka jong lain blay ai ka bible kanang bakla ka ktiin ka jong u nangan nang bakla ni ka ktiin jong u kanang bakla pada bangi lam ki banget man shaniah ka ktiin ka jong lay kanang kanyalam yang isu ka badai kanyalam yang isu ka badai kebentar ka besar wanum shaniah haladi wanum shaniah do not trust yourself what shaniah haladi Dalam jong beri kalau berpaman, wat shaniah haladi. Fila shaniah haladi, nang vi kanya lambak lah. Proverb adupra, kedekat ke baar pendriu. Utau bershaniah halaga jong ke donut, ulong babi. Utau bershaniah halaga jong ke donut, ulong ubabi. Ke donut kalau berpaman. Shaniah aga dono ka jong pi klem ka ting ka jong blay ka donut ka nyalam sa thali bun ba ki break bang nga shaniah ka donut ka jingim ka jong ki ka long ka ba isang sat habi ka ta nga snow ko ba ka day di hang ni ki ong ngong ki mas snow ko ba di hang ni snow
ong iki kasngau day ni eng kum keting jong blai baro ka bang ngau ya ha hanga kamut baka dailut lada kata kam de ka kum keting jong lai lam bakla gi babun namar ka de kani kajing ngau shania halati babel kong tawa shania halaga jong ka dawot jong ulong babi wachania ka hok ka jong phi wachania ka niam garo ka mo jong phi wachania ka pisa wachania ka jinang start wachania ki skill wachania ka wisdom ka jong phi ka jing shania ka jong phi ka day ha u tra ka proverb khatway ka dekot ka ba ahu pra ka ai ni ka singkai ko ben puli na ka benta jong phi khatway ka proverb dekot ka ba ar po pra sunar ka ni ka benta na ka ting ka jong ble khatway ar po pra ka bang kom de ka puli na ka benta jong phi utaw wachania hala ka spa on kalon rei utaw bahok unroi kum kasla ka bajana wachania ka spa wachania haga jinang sta wachania hangno ro fishania sawi palai na utro anong ipi pin kalon nara ka jishania ka jongi kadei ha utra ka jishania ka jongi kadei ha utra Hangno ngin bu jingshaniah akan ni kejan be nama kali ke video abagan post fi jingshaniah au trai om halade om obriu om shoipa ngin shaniah ha teng ka don ngani ka jing sngo ba ngan shaniah nga so ko ba kabyang ka ika bangarai mga kabyang ka ika mga perkhat apo tamo hala kita kijing perkhat jing isong ko begide do pentip show trai let show try bu ko jingshaniah ho try bu you try ning ko khama chong phite wadam le dalaga jong ko bor wadam le daga ji champang ga pi like barabor bread ilate shaniah ho try pen tip show try baro pen long gi kan nika dono chong pi show try try ka no ko benta wala nga snow day na kalayang ga jong pen ban ya ka taro nga shaniah ame na yong le ga bangam snow day wala kata bang snow day ro nan shaniah hame try bangan shaniah yame hame hati benta baro jong ka jing nan karamen hame nan shaniah ka but ke jong nan shaniah ka tien shukor nan shaniah ka tien ke jong nan shaniah ka ki foreign alliances nan kan mal kam ki bakhrao ka jong nan despise ka jing kular ka jong ka tien ke jong blai nan ignore ro ye kata ka jing maham ka jong wala nan shaniah sulul na khot ye ni ka jong Ika barang di banget ki leaders na kajai penrio ada baru bangin pendam hau tra bangin pentip ya ke isu jong kajai penrio isu jong ka jenglong ka bakan yang mesti long try ngidong kam ya ke revival bakan jing pertama baki brio khasi kin baro kin hai show tra long try ngim la show dala dehi ni i ya ke jingma ka ba apa kama la galong ha ka balang la galong haka sinshaka kada la kalong ki ki benda lemda mayarap mameyam nginum job dekat tmah ngin job habang ngin penred ha try ulle iki kamba barhanta ini ika jenjo haka sinong kata haka balang haka sinshaka kada kejap ben real ke joni kena kejap ben real kamu try ulang unong suma try ulang ke kut bas camp try ulang ke jing karmen nak ke pentaja ai bagi ke video ke long ke jing ku nak ke pentaja kapat kut ke jing kai kemang ni benta ke bening kau hangno mi shania ke jiba ke long min shania ha ha ke blai ke ku yang ni amen